La don jingkyrmen lyngba ka jingkyrshan ki paidbah. Ha man la ki polling station nga leit ban ïakynduh na ka jaka sha ka jaka. Bad nga lap ba ka long kaba bit kaba biang. Nga tharai ngam artatien ba ngan rah ïa ka jingjop. Nga i ba ka jingkylla ha Mawkyrwat mynta ka jur katta katta na jingïadei bad kine ki nongkyrshan na UDP khamtam, na Congress, bad na kine ki nongkyrshan ba kine ki paralok TMC kiba la khlad noh une u nongïalam jong ki mynshuwa, Sundar K G, kiba bun ki wan ïakyrshan ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kam don kano kano ka jingartatien ba ka jingjop kan leit sha ka HSPDP lyngba Bah Paul Sohphoh. Ki shnong bapher bapher hapoh ka Mawkyrwat constituency, nga ai ka jingai khublei ba kyrpang eh namar ka jingïeit jong phi ïa nga. Te kane ka khubor ka long ba kan leit sha phi lyngba kane ka lad pathai khubor. Te shim ba ka jingai khublei kaba kyrpang ba nangne shakhmat ngin sa ïakynduh ha ki jingïakynduh, la ka long ha kano kano ka dur ruh ngan ïakynduh bad phi ha man la ki jaka kaba ngin sa ïakynduh. Ka lah ban long ruh da ka phone, ka lah ruh long ïakynduh shimet bad nor bad nor hapdeng ki paralok ba ïeit jong nga ha constituency. Kumjuh ruh namar kine ki paralok ki para ïaleh election, ngam don kano kano da kawei pat ka message hynrei tang ka jingai khublei kum shi paralok ba ngin sa ïakynduh ha ki jingïaid lynti jong ngi shakhmat.